Paralok, nga pdiang sngewbha biang ïa phi sha kane ka channel jong nga. Ha kane ka video mynta ka sngi ngan ïathuh khana ïa phi shaphang kawei ka kmie pukni bad ka kmie myrsiang. Paralok, shisien la don kawei ka kmie pukni kaba la wan her na la ka skum jong ka ban wad jingbam na ka bynta ki khun jong ka. Ha suiñ bneng ka la swait sawdong sawdong bad ka la peit shapoh pyrthei da ki khmat ba nep jong ka. Kumta haba ka la peit bniah bha, ka la ïohi ïa uwei u khun myrsiang ha kaba ka kmie jong u ka la ïeh noh marwei ïa u, namar ba kum ka pukni hi ma ka ruh ka la leit wad jingbam na ka bynta ki khun la jong. Kumta kata ka pukni ka la wan her shapoh khyndew da kaba pyiar ïa la ki thapniang jong ka bad ka la kynting noh biang sha jrong bad ryngkat lang bad uta u khun myrsiang uba ka la bat skhem ha ki tyrsim kjat jong ka. Te ha kata ka khyllipmat kata ka kmie jong uta u myrsiang ruh ka la wan mareh sha la ïing ba don u khun ban wan ai jingbam. Hynrei ka la ïohi noh ba ïa u khun jong ka la shah rong noh ha ka pukni. Kumta ko pukni ka la ïam, ïeh noh ïa la u khun ba marwei jong nga. Kynmaw ïa la ki khun la jong. Bad hato phin sngew kumno lada uwei u khun jong phi u la shah rong noh? Ko pukni, wanlam biang noh ïa u khun ba ïeit jong nga. Hynrei ka pukni pat ka bym don jingisynei, ka la pyrkhat ba kata ka myrsiang da lei lei kam lah ban poi sha ba don ma ka ha kata ka skum jong ka ha uwei u deng kseh uba jrong kaba ka la rah ïa u khun myrsiang bad ka la ïeh noh ïa ka kmie jong u ban ïam ha trai dieng. Hynrei ka kmie myrsiang pat kam sangeh ban wad ka lad ka lynti da kaba ïam artat. Kumta ka la ïohi ïa ka ding kaba meh hapoh lyngkha briew. Kumta ka la shim ïa uwei u diang lyngkhot uba meh ding bad ka la mareh da u diang lyngkhot uba meh ding ha ka shyntur jong ka ban leit ha trai jong uta u deng kseh ha kaba kata ka pukni ka don skum hangta. Te kata ka pukni ka la ïohi ïa kata ka jingwanrah ding jong kata ka myrsiang. Bad ka la sngewthuh ba kata ka myrsiang kan thang ding beit ïa uta u diang. Bad kita ki khun jong ka baroh kin sa ingkhong lut noh. Kumta ban ïada ïa la ki khun la jong, kata ka pukni ka la kyrpad rit ïa kata ka myrsiang ban sangeh noh. Bad ka la wanlam biang noh ïa uta u khun myrsiang da ka jingsuk jingsaiñ sha la ka kmie la jong. Te kumta paralok, haba ngi peit sha ka jingim la jong, kawei pa kawei ka jingeh jingshitom kaba phi la ïoh mad, kiwei ruh ki la ïoh mad lang kumjuh. Kawei pa kawei ka jingtieng kaba phi don, kiwei ruh ki tieng lang kumjuh. Te ka jingsneng kaba kongsan jong kane ka jingïathuh khana ka long ba u nongban beiñ um shong suk na kito kiba u lah ban beiñ. Te tang kane hi ka jingïathuh khana jong nga. Sngewbha share, like bad subscribe ïa kane ka channel jong nga. Khublei shibun.